Koblei pibaro banyo shushu ki update hagwede badga FIFA World Cup sama subscribe ya kanega channel. Kumta shubu ledak Argentina lene kino kitim kira ya ka FIFA World Cup arajar penru. Tongin sim kum kanuksa naga tim Argentina. Ledak Argentina ka job ya kanega FIFA World Cup. Kumta up Messi bad kiper lok jong o kinyo kanu tengka kepisah. Menta kanega video ngine keren halur kata. Bun kibriu ki perkhat ba ka FIFA kai bet ya ka pisa sha Messi bat kirang yele kai jong ka tim hanre kamlong kumta ka FIFA ka ai nang kong ya ka prize money sha ka Argentina Football Association kamut ka AFA hadin kata ka AFA ka raihi kumnu ban benta ya ka bonus habdengki rang yele kai kum coach bat ki support staff nagbenta ka FIFA World Cup arajar penru ketim kabara 6 ladu kaniyo $100 million kabalong pelat sauspa $5 crore tengka hakapisa India kene ke prize money kaba hetam hak history jong ke World Cup hanre Messi unyo kanu kapisa nagine hadu menta 4 don kono ka jingpen bena besyai na AFA lada ka bonus la benta pai ba habdeng kirang yele kai away urang yele kai ula ban yo adu kan riu hadu kan niau klur tengka hak pisa India hanre kane gede tang ka jingking namar ka jing benta pai ba ka syong hak rai jong ka AFA kumta tongini tips pang ka World Cup jong snem arajar RPR hakatar ajar PR ka Argentina kalara ya ka trophy bat ka FIFA kala ai $100 million sha ka AFA nagare ka pisa ka we benta la pendon kam kum ka bonus nag benta ki rangi lekai bat kinong tre jong ka tim kadba ka we part kala pendon kam nag benta ka jingpen roy ya ka football ha Argentina hanre hadu menta 4 don kono ka jingpen penapat ba Messi uyo katno bat man uwe pa uwe urang yele kai uyo kanu kumta kino ki jing tho lat philap ha ke social media kiba kamba Messi uyo kanu kror tengka kimde kibala pentikna ladak Argentina kara biang ya ka World Cup arajar penru ka bonus jongki rang yele kai kala ban kham he ban ya ka World Cup arajar RPR namar ka FIFA kal pen he shushu ya ka prize money kumta ka e ka jingmu jong phi ha ka FIFA World Cup arajar penru hato ka Argentina kala ban rabiang ya ka World Cup ta usnem aga jing mo jong pia po comment section ko bless you